Simjir wai sedang mas berkuit nomor lais pak lai pupra. Lais pak lai pupra. Wan baro ko en men ko para. Wan yaro jing is nei ba jing pa. Ga jing e klem jing sta klem jing ku. Jong try bum to go. Ngan yai wai yai ken ud ya try. Kadam baba unang leklem wai. Nasudaya Maria gumudur. Skiu se kaperte yaki glor. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing is nei ba jing pa. Ga jing e klam jing stang klam jing ku. Jong u try u bang tu ku. Haga kerjang mukpa badu kon badu mensem bakoid. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selog jong mensem bakoid kendon rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men kopara ha utry Jesus Christ. Nginai ngui blay try kan rad nang benta kajing e kajing kerku keba ulat sei ha kajing em kajing e ha kaying kasem kajing e baro shtayo. Utry la penlai yangi na kajing ma kajing mansau. Utry la penlai yangi na kajing pang na kajing shitom. Na kibor kusoi na kibor krei na kibor jung boman. Deleng ba kajing rei kajing sumar kajing u kebangi lala ban yalum lang sa jisin hakmat kaduan kedupat hakmat jung u ha kanai kasngi utry. Dari mata kadau token ngin penpau kada kajing snungu kajing ro jungi nag benta kajing don rangkat kajing u bat ngi. Haman kesin kebangiwan banterwa ya kamas kebukoj. Kohan men koparato ken ngin pen kan mau yoladi bangilong kinong pop ngin pediang ban ngin ong haladi basisha shisha ngalong unong pop ne kanong pop namar ngitip habangi truwa ya gajing truwa jungi rangkat bar ki pop ki sang jungi gajing truwa jungi kimlong kita ki bukhoj ki babidor khmat jungu den mata kadau hakan naga step rokum ju kohan men kopara ngin pa shotrai ngin pen mam notrai nag banta ki pop ki sang nag banta ki laj ki let ki tam ki duna ki bang lale lengba ki jingmur ki jing perkhat lengba ki ktin ki bang ikran lengba ki kam ki bang lale te ha ki khlamato ken ngin dem ngungan khli ki jingi hakmadu try ngin ong haladi ko try ngalale pop pershaye me ko try to ma ki pop ki junga da kajing susi da kajing kloi kajing iban kelak bamot token kohan men kopara ngin pai shotrai lengba kajing duai kijungi nga pla hau blay badan bor barok badia pi kohan men kopara bangalale pop shibun e da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga Taga jing le palat krau e junga. Namar kata kerpada ke Maria bukut. Kabai sa kate soti ya kyangel barkir khoj badia pi kohan men kopara banduai na banta junga how try blay jungi ublay badan bor baro unis na yangi
Madalama bigi pop jungi, unyalam yungi, sha kajung bom jukut. Amen. Who try to easy. Duai akan kemas kebukut giduai na kebenta kemen sembaklat no jom Alexander Lengdo giduai boblay track and rad on IE kata kajing map yaki pop kisang yaki jing duna bro ke bailale kat bai deng im akan kepertei badan IE yaki jing subneng giduai ru na kebenta kasenjuk jom kirang ba jom kadaisis Nongstein benta kesngi ke lumlang ha ne paris jungi ha paris moklam idua boblay track and rad under rangkat bad kirang ba jungi barak khot ai boblay track and rad ku kurdo ya ke jingtumo bahag jungki ya ke jungi em ke jungki ai ba kan ke program jungki mata kesngi kan long ke basisok kan long ke bejob na ke benta ke jungi em bamarwe jung kirang ba na ke benta ke ying ke sem ke jungki ro kumjo Koblay badan bor baro ba im junom topanya nyaki kam jungi kat kum kamon snyob ha jungme knang ba haka kerteng jong ukon ba ije jungme en nang penroy yang i haki kam ba bha ratra jungi Jesu Christ ukon jungme ubi mat basan sha rain kat bad me haka jungi long kawe jong men sim ba khoj
Ublay junam la junam. Amen. Kajingpulen na ke kitab Deuteronomy. Utrayu belai jongpi un sam penmi na kabenta jongpi unong ya tulupa. Ubakum manga na pedeng jongpi. Na pedeng ki paraja jongpi. Ya u ken pidei bansa skor. Kumba pilapan na utrayu belai jongpi. Ha horep. Ha kato kasngi. Jingyalang menba pilaong. Ai ngan om yo sngau shu. Ya kaktin utrayu belai jonga. Ne ngan om yo I shu. Kat kane kading. Yo ngayap. Te kumta utrai ulaong hanga. Kila keren. Kabadei haba kila ong kumta. Ngan sa penmi uwei unong itulupa. Na kata kabenta jong uba kumaphi na padeng kaja jongki. Ngan bu ya kiktin jonga ha kasentur jong u. Bat un keren ha kikat kaba nga hukum ya u. Te jar uban om syak skor ya kaktin jonga. Kiba une ukren ha kakerteng jonga. Ngahi ngan sapan jingkeng na uta. Kenja unong itulupa uban nut ban keren ha kakerteng jonga. Ya kaktin kaba ngam syam la hukum ya u ban keren. Ne ubah keren ha kakerteng jong ki wei pat ki belai. Uta uju unong ya tu lupa udei ban yap. Kaktin jong utrai. Ni sangu ya ublay. Ba nyaus pa prapuah. Nyaus pa prapuah. Wan baro wan yaro ya utrai. Sing isne jamu baklangku.
Kajing pule na kasiti ke banangkong jong Paulus bako syaki Kristan hakorin. Kalanong ke bahan yau kat khot ke balai po ar ter hadolai posan. Ngan jin dalakwa bapin lai na kijing kuslai. Ubom don tengah upelai jing mot hakikam jong utrai. Ukuslai kumno ban persengau bahaya utrai. Henry ubadon tengah ubon kam kat badawa kani ke perthai. Bad ulut por ha ke bapen sengau bahaya la ke tengah. Kane kamot ba ulong ar khalan. Kathai sati shisen ong kano ka kanthai ka bom don tengah. Ka kuslai tangya ki ai ki jong utrai. Ka be sya ka jing khoj ha ka met pat ka mensim. Ka kanthai ka badon tengah pan. Ka perkhat ya ki ai jong kane ka perthai. Bad kaleng a mensim pan persengau bahaya lau tengah. Ngakren ya kane hapi ba pindup mentoy. Ngam kwa ban khang lat ya pi. Henry nga ang not ban le ai ka ba mentoy. Ka ban yarap ya pi ban ai tilut ya ladi ha utrai. Kaktin jong utrai. Isungu yaule. Hallelujah. Shong ka jing dum kin yo ye ka jing shai ba crow aki bru ki ba shong ka ser ngeu jing yap ka jing shai kan ta ba hallelujah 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 Utrai don ringard barfi Kajing boleh nak gospel bakoy katkum u Markus. Kaburam hame kutrai Kila boy ha Kafarnaum Padmar yawan kasni sabat. U Jisu ulalay drung haka synagogue pad ulas dang ban hikai. Kibriyu kibala yos nyu yau kilas nyu bang pas nyu pila yaka rukom hikai jangu. Shim la hikai kum ki stadain Henry kum ubadon kabor. Markum da ubriu uba shongsuit ulawan rung haka synagogue bad ula kukhet. Me kwa ayu nangi ko Jisu Nasrat. Me wan hangne ban penjod yangi. Natib me day ui melong u bakui jungublay. U Jisu ula dumok yauk suit. Snapjar patomi no now brew. U mensim beman ula pengertat ya uta ubriu ula laniar but ulami now. Baroki briu kila langngo jilang but kilas dang ban kili para maki kei kanai ka jade jingikai ka batamai une ubriu udon ka bor man ai hukum wadyaki mensim bamkuid badki ngunku yau te mar ka nam jong u Jisu kala friang kilenka tain Galilea ka gospel jungu try Kijiro emeku Chris Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ mentah kesngi sacisin ngiyos ngeu ba u Jisu dakabor kejungu u yalap ya ke gospel u yalap ya ke ketin jong pa jungu mentah kesngi ngiyos ngeu na ke gospel ba Jisu u leirung ha ke sinagog kadba udang leirung ha ke sinagog ha ka Shnong Kapernaum ulas dang ban yalap
ulas dang ban hikai bat kat bau dang yalap kat bau dang hikai baro ki breu ki snyo bang ki snyo tenat ban sngap ya kejung hikai kejung o ngakwa ban bu kane kejung keli hakmat junga bat jung pi ka gospel ka ong baro ki breu ki badon ha kata kecaka ha ka sinagog ki snyo bang ki snyo tenat ya kerkom yalap ya kerkom kren jong u jisu balai kine ki breu ki snyo tenat ki snyo bang ban snap yo jisu balai kine ki breu ki wan tang ban snap yo jisu ka e kadau kalapau syai kedar na kabenta junga bat jungpi babalei kini ki breu kisnyo tenat kisnyo bang kisnyo phala ban snap ya gejung hikai gejungu ya kerkom ya lap gejungu de namar ba u jisu u de u kon jong blai kabor jong blai kadon rengkat batu kane kadau de namata kadau ba mangama phiru kane ka jingtho ba khoj ba mata kasngi ka khot ka wer yang ip balada mangama pi we kum ki kristan ngidon ka bor jong blai hangi lada ngidon hasanda jong blai lada mangi ngi it la de haw blai klempep haba ngi yalap haba ngi kren ya ka ktin ka jong blai ni habang ile kano ka kam na ka banta ka burom jong blai na ka banta ka jing it ka jing yo blai ki we kin sngas no bang kin sngas no tenat kin sa laban pediang ru ya ka e ka bang ile balai ngiyo i halaka jong ka jing im nga persang ban le bun ki kam ha ka jing im junga nga persang ban yala be ktin ka jong blai nga persyang ban bana ya ka gospel ka jung try leng ba ki ktin ki junga leng ba ki jung yelap ki junga leng ba ki kam ki babha ka bangile ha ki jung em baman ka sngi ki jungi balai ki ne ki jung le jungi kim long ki basai so balai ki ne ki jung le jungi ki we kim la ban pediang kim la ban yo i ka ek bangale ka de nak banta ka borom ka jung blai balai kane ka jingle jungi kamla ban pan kala yangi bat kamla ru ban pan kala yaki we kadau kadai ba mangama phi ngim don kata ka bor jong ublai ngim don hasanda jong blai haba mangingim it la de hoblai ngim la ban yo ngim la ban don kana ka bor jong ublai lada mangama phi ngi kwa ba ka bor jong ublai lada nga mangama pingi kwa bagata ka jing e ke jing snai ke jong blai men sem jong blai undon rangkat ban ngi hasanda junga ba jung pi ngi de ban it yela de ha u blai kumbau jisu nadu kasngi bau sedang ya ka kam yalap ke jungu ngi tiba u it yela de ha u blai ni laban puli ha gospel jung lukas habau jisu rong ha ka temple ha ka sin ke badengkom ushim ya ka jing tho bakut upuli sim jong blai udon ban ngawan ban yalap ya ka gospel ka jong try ban penlai lu ya kibashong kibasasat bandi ya kibaduk kibatoy barok u jisu ulai thulut yak e baule namar nadu bas dang ka jing em ka jong u jisu uladon hasanda jong blai ula it yala de haw blai ula penyang ya ka e ka baw de ban le ka badai ka wan naw blai te manga ma phiru ko han men ko para kane ka gospel ka khot ka wer ka pen kan mau yangi ba manga ma phiru ngidon kata ka deity ban yalap ya ka gospel lengba ki jingmot ki jing prakhat jungi lengba ki ktin ki bangi kren lengba ki kam ki bangi le lengba ki jingalap ki jungi ya ka gospel den mata ka daw ladangi kwa ba kine ki jingle jungi baro ban pen priang ki gospel ko jung try ki long kita ki ba sei so na ka banta jung em ba marwei junga bar kum churu ba ki we kin pediang ya ka ba kandan kata ka jing mentoy ha ka jung em jung ki ni dei ken ban don hasanda jung blai ni dei ken ban it la de ho blai
But ngidei ru bandan kata ka jing pediang ba ka ka bangale ka dei now blay but ngale na ka benta ka jing u. Ka bangar pat ngiyos ngeu ba habau Jisu ya lab ya ka gospel ka jong utrai ha ka ne ka synagogue don kabor kabor jong ubaman kabawan hakmat jong u. Uni ubaman mensim baman wang me ko ayu nak banta jungi men le ayu nak banta jungi hoi ko han men ko para kumbau Jisu uyomat ya kene ka challenge now ne mensim kusut mensim baman klampa bahaga jung im ka junga ga jung piru ngin sayomat ya ga jung ga jung janjar ngin sayomat ya ga jung penram na kiwe ngin sayomat ya ga jung kantha na kiwe Henry Jisu habau don ka bor jong blay badu syam sha ya ka bor jong kusut ka bor jong ban control you ne ban sen sha you syam sha ba sim paman wan ban pendu ne ban pendam ne ban pentlor no ya kata ka sim ka ba udan hau Henry da ka bor blay ka ba udan rungkar badu hukum yo sim paman ban mi no ban pet no now tau breu manga mapiru ko hanmen ko para la khod yang disajisin manyalam ya gospel ko jung trai klampa habangip le ya ki kam ki babha ke jing em jungi habang ya lam ya gospel ko jung trai ngin yo mat ya kita ke jing ke jing janjar ngin so yo mat ya kata ke jing penram na kiwe ngin sa yo mat ya kita ke jing persang jung kiwe ban pendu no ban pentlor no ban pen mutlop no ya ke ba ngimut ban le ne ngi kwa ban le Henry ngim dei ken ban ailat ngim dei ken ban sha ba gitu gijing sniu jong kana ka parthei kin tap tan lob hangi ngi de ban pen kan mau ya la de ba ngi dei ban bang ke ga bang le ngale na ka banta ka jing ijunga yo blai na ka banta ka borom ka jung blai ko han men ko para ha kana gaski dein mata ka daw ngi dei ban pen kan mau yala de ba nga dei ubreu jong ublai ngawan ban le ya kamon ga jong blai kumbau Jisu ula hikai ula pen I yang nga ba de pi ngawan ban le ya kamon jong ublai ku pa ka ga ba ublai ku pa kwa nga ban le ban ya labi ga gospel ban pen ko ki babang ban pen laj luj ya gitu ki ba don hakapop hakasang But kani ka gospel ru kayit hu yang aba dia pi ko hanmen ko para habadon ka bor jong blay bangi habadon ka jing shai jong blay rangkat bangi habadon sim jong blay rangkat bangi sim bomban ka jingdum jong kana ka perthai ka pop ka sang kamla ban wan rung ha ka jing im ka junga ka jung pi ha ka danot ka junga ka jung pi ha ka ta ka jing baha jong kajing mod kajing perkat jung nga ba jung pi den mata ka daw to ken ha kana kasngi ngin duwai pamanga maphiro ngin la ban le kumu Jisu habang yela be gospel ka jung trai habang ile agi kam ki babha ngile da kajing suthu ba ka bor jung blai ka dan rengkar ban ngi ngile leng ba ka jung IT ka jungi yala de ha u ngiduwai nak bantai kena kajing ha kena kasngi bakum jero ha kajing jungi paman la kasngi and you ro yo Jesus Christ Nam lai tu nam. trong ngin yang ngin pla la ka jong ka jing Lai spa under kuwe. Ngedu blay upadon kor tau ka pleng badan kandel ngedu kun marwe
sanarpna Palasayap nama jongi Asli balayu lamipan Adin katau kiu syabneng Usyong akak kamonukpa Unwat bat ban bisyar yangi Ngangirau mensimbaku Abalan katolik baku Bajing mapa bajing nipan Bada jingim kabon cukup Tolongin ia duai nak benta gijing temu baper jungi nak benta gijing dan kam jong kabalang nak benta gijing dan kam jong kari jungi jong keparis ke jungi jong ke ying kesam bad gijing em bamarwei jungi Kejubab ni kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai na kementau pa baku jungi bishop jungi kileng do bat kiketekes bada kajing husyar ki job yala ki jong ki jing penshoy bat ki IT yala ki jing ban pelat lut na kapop ya ki mensim balapan kamti ha ki jing sumar sukher jongki ngi kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai na kementa kan ekrempe kristan jungi ba haman la ka jingle niam sngi utrai ngien yele ban laj na kjing thambor uksut yangi lingba kjing kala ka mot ba shisha ngi kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai na kementa iwei pe iwei nangi ba haman ba ngiyo ya kasrakamen jong ka jing penyasuk ngile kumta da kjing tmu basungur ngi kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai na kementa ki kristan ki ba hadin ka baptisma ki lalat na ka jingkum uksut kila sya biang ba ankum yaki ngi kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai na kementa ki priu baro bakin syem katno uksut ulong ukanrat basnutam bakin wan pai biang sya ukris buat penlaj yaki bat unyalam yaki syak jing sichar ba I jong ukpa jong u ngi kerpa teme kutrai Iker pa di me betrai Idua nak benta kemen simbal klat no kamtam kemen simbal klat no jong Alexander Lingdo Idua boblay track and rad on IE ke jing jutai bom jukut Idua ro nak benta ki rang ba jungi bayulum lang na do sing thading menen bal mata kesngi ha Mother Compassion Parish Moklam Idua boblay track and rad unang the kita ki umjar ke jing kurku ya ki rang ba jong ke diocese ke jungi kamtame ke program ke bakin sepelong ha kena kesngi ai ba ke mas ke bukhoj ai ba ki we ki session ki bar salong ki bar sepelong ha kena kesngi ki long ki ba seso na ke benta ke jing em bamarwe jong ki rengba berkum juro kene kalampung ke jong ki kawan ra jing kela ha ke jing em jong ki rengba kamtame bagi ying ki sam jong ki berkum juro ke balang kan yo jing mentoy na ki khon rengba jong ke diocese ke jungi ngi duwairo nak benta baro kinong le bahajungi ki bakershan yangi ki bayarab yangi lang ba ki jing duwai ki jungki lang ba ki jing ai men simlam ki jungki lang ba ki tin ki ba ki kren lang ba ki jing kershan ki jungki kumjuro nak benta ki jing don kam bashimet nak benta ki jing don kam jong ka center nak benta ki jing don kam jong ka parish ki jingi ai bo play track and rat unang tes he kita ki jing kurku ki jing e ki ba ki don kam ha ke jing em ke jungki kham tame na ke benta ka jing sbon ke jungki ka jing kloy ke jungki banira ban kershan yangi berkum juro ha kan klembat ngi wan ra ya kita ki jing kwa ke jing trang ke jing angnot ke jing duwai bamarwe jungi ha jisu o jisu un sngap ya kine ke jing duwai jungi un penurlong ya baro kine ke jing angnot ke jungi ni pan ni kine daw kris utrai jungi amen Laispa under pusat.
Kedua ko para baga jung kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hu nak ma do bleu pa badan bor baro. So try ding yang ke junya nak di jung pi na ke benta ke jung ro ber borom ke teng jung ka jing man toy ngi ba balang ba khoi jung hu baro ka wei. To pedang hun ko trai ke jing trua jungi ba dia ke ba me pen khoi pen kentang ya ki. To ai ngi kerpat bakin long ki ba pen em yangi. Dau kres utrai jungi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. To kentiu yala ki danut. To ngenang utrai blay jungi. Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jungi bagajing penem yangi. Haman lakapor bat kajaka banangu yemi. Ko kan rat ko pa bakut ko blay badan bor bat bom jikut. Namar hagajing ej malatau ya uban rew. Bat habalapan ram yu katkum kahok. Melasus pa yu da gajing isnei. Leng bao trai jung yu Jesus Christ. Leng ba jung u ki angel ki aroi ka buram jung me. Ki hima ki dammane. Bat ki bor ki knyu akmat jung me. Ka beneng bat ki bor ka beneng. Bat ki serafim bala kerku. Ki yamane rangkat da gajing kemen. Ngi kerpad yame. To ai ba ki sur jungi. Kin ya so bat ka jongki. Kat ba ngi pen bana da gajing ro ba snel red. Bakut, bakut, bakut utrai. Musim don baru blai kipan. Neng bat pertaiki arwai lai. Kajing ya roh sana. Sana sha trong tam. Sana Kajing yaro yutamama Adamada kerte
ดาชิชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำไมจองก็จึงคุยบารอนามาร์กจางีกระปาดิมีตัวเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอกิจึงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักินกลาลองยังอีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงีอุเจสุคริสHakapor baladino yu badala gamon snobha ula padiang ya kejeng syashitom ula shim yukpu badagabangu yami ula ketia badal ai halagi senran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hakajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badagbaingu biang yame ula ai halagisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai badbom jukut ya keba enpanme na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ekipop to le kane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinget Kata sin bagi bamdune upu bagi dinakane kakuri iben braga Yap jong me go try Radhadu menwa Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya bagajing me pa jung u ngi terwa hame ko try yokpu jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar malanyau yangi ki babet ban yang akmar jung me bad ban sakri me da ka bas ngoret ngi kerpad me bangi ki bayo banta hakamat bat kasnam mo kris ngi long ki ba lapanitali ka way daw man sem bakoj तो कन्माल को ट्राया कबलांग जंगमे कबाला फ्रियांग हस्तला कपरते बतो पेंशना या कहा का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस उपबा कोई जंगी उ विल्बर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो की लिंगदो तो कन्मालम रू या की हिनमन की पारा शनरांग बत किंदे किबाला यो थिया द कबा करमन या का जिंगी पात बदिया बरो किबाला का नो हा का जिंगी स्ने जंगमे तो ब्रियाम याकी शाका जिंग शायक मत जंगमे तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगा बदका मरिया तसोटी बाकुद कगनी जंगबले वो जोसफ बाकुद कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुद बदबरो की रिंकुद कि बाला पेंसने बा यमे पतंग ला पतंग इन लों की बबिदबान यो बिंदालम आका जिंगिम बमजुकुद बदबांगिन यरो बदबंदोन बरोम यमे दाल कुन जंगमे ओ जीसु क्रिस Da'u lembadu badha'u kalong hameu bleu kpa badan bor ha gijingelong kawe jongmen sem bakuj baro ka barom bad gijingero junam la junam amen Kumblah hukum yang ngi daw nong pan em bat kumbal hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong kok pa chungi ba ham neng kalong ka bakuj kerteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha ka kandeu kumba hab neng ai ngi mancha ke chumbam chungi ka ba hala ka sngi patama be ngi karangkang chungi kumbang rogi ma bi ka bless new yangi adwad yalam ngi sha ka jing pan shoy henre de pan la yangi na ka bas new To penlajeng ngi kerpat ko trai na gijing sneu baro
ha ga jing sabon jong me to a jing suk jing san ya ki sngi jing knang ba da ga jing rap ka jing is nei jong me ngin laj barabor na ka pop bar ngin yo jing ya da na ga jing jen jar ba ro kat ba ngi dengap kemilanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong panem jongi u Jesus Christ Nama ke jeng me kalong kaima ke jeng me ke bor ke kabram jinab la jinab. God rai Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai ya pi ka jing suk junga ngai ya pi wat pe ya ki pop jungi henry ya ga jing e jong ka balang jong me bad ha ga jing sabon jong me to aya ka ya ga jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kandan barabor rain card bad pi Tinggal berci. Tong ini terwaya kada ke jingsuk iwe highway pat jingsuk pat pi. Kukun lam rodu play, make it keep over Tu susene yagi. Kukun lam rodu play, make it keep over Tu susene yagi. Kukulang rodu play, make it keep over Tu ai jing suk yagi. Hak mi ukon lang brod jong blay, hak mi bukid na igi pop jong ka pertay. Suk yang igi pala syakot, syakan ega jing kawai jong ukon lang brod. Ko kan rad ngam syong hak beman rung apo kaying ke junga, han rei syong tang da ketin kamen sem junga kan sakya hi. Kamet bat kasnamo Chris kan rei bat kanalam yingi, sya ke jing embam jukut. Amen.
Giêsu có lỗi cho nhà ôi có Giêsu biết mẹ lòng play chungi mẹ lòng parlok chungi hagaju ko po mem ji no yangi aman kasngi aman kelamat aman kopor pangidan kami me wan shangi me wan ra kita gijing berko yangi me wan ra gijing batmai yangi way by way kam tame leng kamet kasnam gijing me leng ba gijing wan rong gijing me ko Jisu be ye me wan ra jing shai me wan ra jing kmen en ra jing kmen jing kermen ba jing penem hangi Ngin ngai ti Yesu yala de hame ko Yesu bangin ang la Yesu bandan rangkan ban mi kam tame bangin yo bor leng ba ke jing don rangkat ke jung me ban mi bangin ang la Yesu ban priang ya ke gospel ke jung me bangin la Yesu ban le persya ya ke jing ya ke jing tunjo ya ke jing penshoy ya ke jing snew ki bangi kendo ha ke jing em ke jung ka jing don rangkat ke jung me kapan klanyangi kai boringi kapan sloringi ban job ya baro kene ke jing snew jong kene ke pratei bangi laban em ke jing em ke babha Jesu nang ai boringi nang ya lamingi nang kershanyangi lengba ka bor ke jing me lengba man sim jung me Jesu ni ai ti la de tele telan hame ni long ki bro ki batalot ni tip bangi dan kam ye me gidan kam ka bor ke jing me gidan kam man sim jung me ha ke jing em jung e baman lagasngi tong in ya duai to angi kerpat ko blay badan bor baro ba kat bangi pediang ya kajing ai dak bamel ai hangi ya kajing em batmai ngin sngaw kraw barabor ha kajing ai sbon jume daw Chris utrai jungi Amen. utrai don rain card bad pi Ringa bat pidu. ublay badan bor baro unkur kui pi upa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk badi eid mar kaliang nis ngamu ya ublay But stop spark. Sim bakoi, Mingong, Junta, Barabor, Jinam, Amen. And your right, Jesus Christ, Jinam, Amen.